Mynsiem 334. 334. Ai me ngi ïalum ngi ïakmen ha U Trai. Ban ai la ka nguh la ka dem ha duwai. Ha ka kyrteng U Kpa bad U Khun bad U Mynsiem Bakhuid. Amen. Ka jingïeit jong U Trai jong ngi U Jisu Khrist bad ka jingïeit jong U Blei lem bad ka jingsyllok jong U Mynsiem Bakhuid kin don ryngkat bad phi baroh. Ryngkat bad phi ruh. Ko hynmen ko para, mynta ka step haba ngi wan sa shisien ha khmat ka duwan ka dupat, to ngin pynkhuid pynsuba ïa lade na ki lait ki let, ki tam ki duna, ki pop ki sang kiba ngi la leh ha ki sngi kiba la dep, khamtam eh mynnin. Khnang ba lyngba ka jingpynkhuid jong ngi ïa kine ki pop ki sang ki jong ngi, ngin long kiba bit bad kiba shida, kiba hok, kiba lah ban shim bynta da ka jingkhuid mynsiem ïa kane ka Mass kaba khuid ha kane ka step. Te mynta ngin phai sha U Blei Trai Kynrad da ka jingkylluid mynsiem, da ka jingkylla kaba mut naduh ka dohnud ka jong ngi, khnang ba U Blei un map ïa ki pop jong ngi bad ngin long ruh kita kiba bit ban tyrwa ïa kane ka Eukharist bakhuid. Te mynta ngin phai sha u da kaba ïa ong lang. Nga phla ha U Blei badonbor baroh bad ïa phi ko hynmen ko para, ba nga la leh pop shibun eh da ki jingpyrkhat, da ki ktien, da ki kam bad da ki jingleh klet, da ki jingleh palat jong nga, da ki jingleh palat jong nga, da ki jingleh palat bakhraw eh jong nga. Namar kata nga kyrpad ïa ka Maria bakhuid, kaba sa kynthei sati, ïa ki angel bapher khuid, bad ïa phi ko hynmen ko para, ban duwai na ka bynta jong nga ha U Trai U Blei jong ngi. U Blei badonbor baroh un isynei ïa ngi bad un map ïa ki pop jong ngi, un ïalam ïa ngi sha ka jingim bymjukut. Amen. Trai Kynrad ko Blei, isynei ïa ngi. Trai Kynrad ko Blei, isynei ïa ngi. Khrist u rap, ko Khrist u rap, kohnong pynim jong ngi, pynim ïa ngi. Trai Kynrad ko Blei, isynei ïa ngi. Trai Kynrad ko Blei, isynei ïa ngi. Khrist u rap, ko Khrist u rap, kohnong pynim jong ngi, pynim ïa ngi. To ngin ïa duwai. Ha kane ka step ngi duwai eh na ka bynta ka jingeh rngiew jong ka ïing ka sem jong i Kong Shantina Mawlong, Shantilin Mawlong bad i Bah Borland Wanniang. Ngi aiti ïa kine ka ïing ka sem kumjuh ruh ïa ki khyndai ngut ki khun ki jong ki ha ka jingsumar sukher jong U Blei Trai Kynrad. Ban ai ki ka jingkoit ka jingkhiah ha ka liang ka met bad ka mynsiem bad ki nang lait shuh shuh na ka jingma ka jingmynsaw ka jingpynshoi ksuid khuid bad ki don barabor ha ka jingïeit ka jong U Blei. Kumjuh ruh ngi duwai na ka bynta i Zenian Ricardo Nongkhlaw bad i Senovia Nongkhlaw. Mynta ka sngi ka dei ka sngi kha ka jong ki, ngi aiti ïa ki ha khmat U Jisu ha ka jingsumar sukher jong U Blei Trai Kynrad, ba ma u ba la ai ïa ki ka jingim, ki nang heh nang san ha ka jingïeit jong u bad ha ka jingtip briew ka jingtip Blei. Ko Blei ba don bor baroh, me long u nongthaw bad u nongïalam jong ngi. Ai ba ngin shakri ïa me da ka dohnud jong ngi baroh, namar me la map ïa ki pop jong ngi da ka jingsbun jong me. Ngi pan ïa kane da U Jisu Khrist, u Khun jong me, U Trai jong ngi, uba im bad ba synshar lem bad U Mynsiem Bakhuid, U Blei junom la junom. Amen. Jingpule na ka shithi banyngkong u Paulus Apostol sha ki Korinth. Lehse don u ban ong, da kumno yn pynmihpat ïa kiba ïap? Kin don ka met kumei? Ka jingkylli kaba bieit. U symbai ba phi bet um sei lung lymda u ïap. Haba phi bet, phim ju bet da u jingthung ba la heh, hynrei da u symboh jong u kew, ne uno uno uwei pat u soh. Kumta ka long ruh bad ka jingmihpat jong kiba ïap. Kat kaba la bet ha ka khyndew ka dei ban pyut, kaba mih biang ka long kabym pyut. Kaba bet ka long kaba poh, kaba khie biang ka long kaba don burom. La bet ha ka jingtlot, kan mihpat ha ka jingkhlaiñ. La bet ka met ba kynja doh, ka mihpat ka met ba kynja mynsiem. Lada don ka met ba kynja doh, to tip skhem ba don ruh ka met ba kynja mynsiem. Ka jingthoh ka ong ba u Adam, u briew uba nyngkong, u la kylla long ka mynsiem kaba im. U Adam ba khadduh pat u kylla long ka mynsiem ba ai jingim. To kynmaw, kaba kynja mynsiem kam shym la long kaba nyngkong. La wan shuwa kaba kynja doh, bad hadien kaba kynja mynsiem. U briew ba nyngkong u la long na ka khyndew, la thaw na ka dewmet, uba ar u long na bneng. Ki briew ba kynja pyrthei ki long kum u briew uba na ka khyndew. Ki briew ba kynja bneng ki long kum u briew uba na bneng. Te kumba ngi khong ïa ka dur jong uba kynja khyndew, to ngin ïa khong ruh ïa ka dur jong uba kynja bneng. Ka ktien jong U Trai. Ngi sngewnguh ïa U Blei. Salm 56, nombar 742. Isynei ïa nga ko Blei, bad to pyllait ïa nga na ki nongshun bad riew dusmon ïada ïa nga. Ha ka sngi ba nga khot ïa me Trai Kynrad. Isynei ïa nga ko Blei, ba to pyllait ïa nga na ki nongshun bariewdusmon, ïada ïa nga. Khublei, nga shaniah bad ngan ym tieng ei ei. U briew ban ïap u la leh aïu ïa nga? O, O Trai, ngan pyndep ïa kaba nga kular. Lei tang ïa me ba halor tam ngan ïaroh. Isynei ïa nga ko Blei, ba to pyllait ïa nga na ki nongshun bariewdusmon, ïada ïa nga. Namar me la pyllait na jingïap ïa nga. Ki kjat jong nga na jingtep ki la pynphai. Ha khmat jong me, A Trai, ba ngan dup ïa im sngi, bad bun lynter ki sngi ïa jingshai jingim. Isynei ïa nga ko Blei, ba to pyllait ïa nga na ki nongshun bariewdusmon, ïada ïa nga. Haleluia. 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 To plie ki khmat jong nga ko Trai, ba ngan ïohi ïa jingkhraw ka aiñ jong me. Haleluia. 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 U Trai un don ryngkat bad phi. Ryngkat bad phi ruh. Ka jingpule na ka Gospel katkum u Lukas. Ka burom ha me ko Trai. U paidbah u ïawan sha u Jisu na ki shnong, bad haba ïalang shibun bah, u Jisu u la ïathuh kane ka pharshi. La don uwei u briew uba leit ban bet, katba u dang bet ïa u symbai ha lyngkha, katto katne ki hap ha lynti ha kaba ki ïuh kjat, bad ki sim ki la puh lut ïa u. Don ruh uba hap ha ki khyndew maw, bad haba ki jynthung ki la khumñiuh, ki tyrkhong noh, namar ba ka khyndew kam sngem. Don pat u symbai uba hap hapdeng ki shiah, kiba la san lang bad ki jynthung, bad ki kjap noh ïa ki. Hynrei katto katne ki hap ha ka khyndew kaba bha, ki jynthung ki la plung bad ki la seisoh 100 shah. Bad u Jisu u la pynkut, to shah shkor, te lada phi don ki shkor ban sngap. Ki synran ki la kylli ïa u Jisu, ka mut aïu kane ka pharshi? U Jisu u la jubab, ïa ki jingmaïa jong ka hima bneng ba pyntip tang ha phi, hynrei ha kiwei pat kan wan da ki pharshi. Kumta Ki lah ban peit hynrei khlem ïohi, ki sngap hynrei khlem sngewthuh. Ka Pharisi ka mut kumne, u symbai u long ka ktien U Blei, u symbai ba hap harud lynti ka mut kito kiba ïohsngew, hynrei u ksuid u wan ban rong noh ïa ka khubor na ki dohnud jong ki, khnang ba kin ym ngeit ba kin ym lait im. U symbai ba hap ha ka dew maw kaba mut kiba ïohsngew ïa ka khubor bad pdiang sngewbha ïa ka. Hynrei kam da ngam jylliew ha ki, ki ngeit tang shipor bad ki ïeh noh tang shu wan ka jingthut. U symbai ba hap hapdeng ki shiah ka mut kito kiba ïohsngew, hynrei ka jingkhuslai, ka spah bad ka jingsngewbha jong kane ka jingim ki ñiom bad ki shiah ïa ki, bad u soh jong ki kim im satia. U symbai ba hap ha khyndew babha ka mut kito kiba ïohsngew ïa ka khubor, ki bat ïa ka ha ka dohnud kaba bha bad ban kohnguh, bad ki ïaineh haduh ba kin da sei soh. Ka Gospel U Trai. Ka jingïaroh ïa me ko Khrist. Ko hynmen ko para, mynta ka sngi ka Gospel ka shai bha ïa nga ïa phi, lada ym bakla, lada ym batai ruh la sngewthuh namar U Jisu hi haba kut u la batai ïa ka. Nyngkong u ïathuh ïa nga ïa phi, u ai ïa nga ïa phi ïa kane ka Pharisi, naduh ba 5, ka lynnong kaba 8 mo, ka lynnong 5 haduh kaba 8 u kren shaphang ka Pharisi. Hynrei naduh ka lynnong 11 haduh ba kut kaba 15 U Jisu u batai ïa ka. Ynda u la ai nangta sa batai ïa kane ka mut aïu. Ko hynmen ko para, kane ka Gospel ka ïathuh shai ïa nga ïa phi mynta ka sngi. Sngap ïa ka ktien ka jong U Blei, im ne leh katkum ka ktien ka Blei ba la kren ha nga ha phi. U Jisu u ïathuh ïa kane ka parable kaba ngi ong mo, lyngba u soh bad u nongbet. Shaphang ka jingrep. Namar ba ha kito ki por jong U Jisu bun ki briew ki dei ki nongrep, ki nongrep lyngkha kumba long ma ngi shane. Ngi ruh haba ngi pule ïa kane ka ktien U Blei ngi la sngewthuh lypa ïa ka namar ba ngi la ïa lade ngi dei ki nongrep. Lada ngim dei ki nongrep mynta ruh ngi dei ki khun ki nongrep. Dei namar kane ka daw ngi sngewthuh shai ïa ka, ka mut aïu, ka kdew aïu, ka thew aïu ïa ngi iwei pa iwei. Ko hynmen ko para, u symbai u dei ka ktien ka jong U Blei. U nongbet dei U Jisu lane ki nongïathuhlypa lane ki nongkit niam, ki phadar, ki sister, ki rangbah balang baroh khoit. Kino kino kiba pynbna ïa ka ktien ka jong U Blei ki dei ki nongbet. Uta u symbai dei ka ktien ka jong U Blei. Ta ki saw jait ki khyndew haba ha ka jaka ba u symbai ki bet ki dei ma ngi ki khun Khristan. Ngi hap ban kylli ha lade ha kane ka step. Ngi hap ong ngi dei ha kano ka jait khyndew. Ka khyndew kaba nyngkong ne kaba ar ne kaba lai ne kaba saw ne. U Jisu u kren ha nga ha phi saw jait ki khyndew. Ha kaba u symbai la bet noh. Kaba nyngkong ong ka dei ka lynti ïaid briew. Hato phi, haba phi dei ki nongrep, phi bet mo ïa u symbai ha jaka ïaid briew? Ngam tharai re. Ngam tharai re. Nangta pat de phi ïohi ba ka jaka kaba phi la pynkhuid ka don tang khyndew suda ne u shyiap suda ne ki dew ba don ki maw mo, hato phi bet ne em? Ngam tharai re. Ngam tharai ba phi bet symbai hangto. Nga tharai phin da jin da la pynkhuid noh da kawei pat ka jaka lada phi ïohi ba bun maw hangto. Bad kumjuh ruh lada phi ïohi ba ka jaka ka da ba phin la pynkhuid ka don tang ki shiah suda, phim lah ban pynïap, phim lah ban pynduh noh na da kito ki shiah, ngam tharai re ba phin bet ïa ki symbai ha kato ka jaka. Phin jin da la wad, Phin da jin la pynkhuid ka jaka kaba sboh, ka jaka ba suk ban pynkhuid, ha ka jaka ba phi i ba ki symbai kin sa heh, kin sa plung bad kin sa sei ki soh kiba bha. Hynrei U Jisu u batai ïa nga ïa phi kine ki jait khyndew khnang ban batai ïa nga ïa phi shaphang ka jingim Khristan ka jong nga ka jong phi iwei pa iwei. Ko hynmen ko para, ka jait khyndew kaba nyngkong kaba U Jisu u kren ka dei ka lynti ba ïaid briew. U Jisu u la batai lypa hangne ka lynti ba ïaid briew, u ong ki jingthung kin sa heh, kin sa, ynda la phi la bet ïa ki, mar syn bet hangto ki sim kin sa bam noh ïa kito ki soh. Wat lada ki sim kin sa bam, kin ym bam ruh, ki briew haba ki ïaid kito kin sa ïuh, kin sa kyrdem ïa ki, kin ym mih, kin ym heh, kin ym san. Ngi ruh ko hynmen ko para, ïoh lehse ngi dei kum kito ki symbai kiba bet ha kato ka lynti ba ïaid briew. Ngi sngap ïa ka ktien ka jong U Blei, ngi sngap ïa ka ktien ka jong U Blei, hynrei ngim sngewthuh ïa ka. Ngim sngewthuh ïa ka ktien ka jong U Blei. Bad ngim plie hi ruh ka dohnud ka jong ngi, ngim plie hi ruh ka jingmut ka jingpyrkhat ka jong ngi ban sngewthuh ïa ka ktien ka jong U Blei. Lada ngi ïohsngew ïa ka ktien ka jong U Blei, khlem pep u ksuid un ym ailad ïa nga ïa phi ba ngin sngap bha ïa ka, ba ngin pynurlong ïa ka, ba ngin im, ba ngin puson ïa ka, bad ba ngin im ruh katkum ka ktien kaba la kren ha nga ïa phi. Ko hynmen ko para, ngi hap ban kylli, hato ngi ki khun Khristan, ngi ki Katholik mynta, ngi ïoh lehse ngi long kum kine ki jait. U symbai la bet ïa nga ïa phi, hynrei ngim kloi ban pdiang ïa ka, ngim kloi ban puson ïa ka, ngim kloi ban sngewthuh ïa ka. Ngi shu ïohi ïa ka kumto, khlem pep ynda la sngap ruh ka myntoi, namar u ksuid u bymman un sa wan noh ban pynduh noh ïa ka na ka jingim ka jong nga ka jong phi. Ko hynmen ko para, ngi ngim dei ban long kum kane ka jait khyndew kaba nyngkong ha kaba u symbai u la bet. Nangta pat kaba ar U Jisu u kren shaphang ka dewmaw. U Jisu haba u batai shaphang ka dewmaw, u batai ruh kumno to ki symbai ba la bet ha khyndew maw ki duh noh. U ong, ki heh ki san, hynrei ki tyrkhong noh kloi kloi. Balei? Namar lada phi ai um ruh, ka um kan ym neh, kan sa jah noh ha uto u maw. Bad ki thied kin ym lah ban rung hapoh khyndew pynjylliew ïa lade. Uto u jingthung u la da heh hadien shi sngi ar sngi, da wan ka sngi, u la tyrkhong noh, u la ïap noh. Ko hynmen ko para, ïoh lehse ka jingim jong ngi Khristan, ngi Katholik, ngi long ha kane ka rukom. Ngi sngap ïa ka ktien ka jong U Blei da ka jingkmen. Ngi kloi ban pdiang ïa ka ktien ka jong U Blei, ngi leit sha ka jingïaseng bapher bapher, ngi shim bynta ha ki kam balang bapher bapher, ngi sngap ïa ka ktien ka jong U Blei, hynrei ngim don ka jingngeit ha ngi. Nga long u Katholik, hynrei ngam don ka jingngeit, ngam don ka jingngeit. Haba ngam don ka jingngeit, kato ka ktien ka jong U Blei kan ym shong hapoh ka dohnud ka jong nga, kan ym shong hapoh ka jingmut ka jingpyrkhat jong nga, kan shu duh noh haba wan ki jingeh. Ki jingeh, ki jingjynjar jong ka jingim ka jong ngi, ka pynduh noh ïa kito ka ktien ka jong U Blei ba ngi ïohsngew. Mynnin ko hynmen ko para, ynda janmiet nga dang ïa la dep ka Divine Mercy nangne, nga leit sha ïing, nga ïakynduh ïa uwei u briew, nga ïakren shaphang ka jingim Khristan ka jong ngi. Khamtam eh, nga dang thymmai hangne jaka, nga kwah ban tip mo, nga ïakren kai kumto. Ngi lap ba bun, ym dei tang hangne, hangno hangno ruh. La dei u shynrang uba long Katholik, u ïalam ïa ka lok sha ka balang Katholik. Lada dei ka kynthei ruh ka dei Katholik, ka ïalam ïa u lok sha ka balang Katholik. Ïa lade pat kim im re, ki phah tang ïa ka lok ne u lok ban leit sha ka jingïaseng, ban shim bynta ha ka jingïaseng, ban pule ka ktien ka jong U Blei. Ko hynmen ko para, ïoh lehse ngi ngi long kumto. Ngi sngew ngi ong ha lade, oh, la ïalam ïa ka lok na ka balang Pres, na kawei ka balang sha ka balang Katholik, la biang. Mynta ka dei ka kamram ka jong ka. Ne dang la ïalam ïa u lok jong nga, phi, ne la phi la ïalam ïa u lok jong phi ha ka balang Katholik, hato phi hikai ne em ïa u ha ki jingduwai, ha ki jingngeit? Hato phi batai ne em ka aiñ ka rul jong ka balang Katholik ka jong ngi? Ko hynmen para, bunsien ngi hap noh ha kane ka pop. Lada phi ïalam ïa u lok na ka lok, na kawei ka balang sha ka balang ka jong ngi, phi don ka duty ban hikai ïa ki, phi don ka duty ba phi phin leit sha ka jingïaseng man ka sngi, ban pule ka ktien ka jong U Blei man ka sngi, ba phi don ka jingngeit, khnang ba utu ne kato ka lok ka jong phi ruh kin don ka jingngeit. Lada ngi ngim don kum kata, lada ngi ngim don ka jingngeit, ngi long thik kum kine ki briew kiba ïohsngew ïa ka ktien ka jong U Blei. Ngi kloi ban pdiang ïa ka, ngi kloi ban pule ïa ka ktien ka jong U Blei, hynrei kam rung hapoh ka dohnud ka jong ngi, namar ngim don ka jingngeit. Ko hynmen ko para, sa shisien nga ong ïa phi, ngi ngim dei ban long kum kine ki symbai kiba hap ha ka dewmaw. Nangta pat U Jisu u kren kaba lai. Khyndew ba bun shiah. Kum la ong mynne mo, phi phin ym bet ki symbai ha jaka ba bun shiah. Lada ngi bet ki symbai ha bun shiah ngi tip, lada uto u jingthung u mih noh, kito ki shiah lane kiwei kiwei ki phlang ki khymbat kin sa heh sa plung lang bad uto u symbai ba phi bet, uto u symbai ba phi bet un ym heh ym san, kiwei pat kin sa heh sa san ïa u, kin sa pynduh ïa u, kin sa pynïap ïa u. Ngi ïohi ha lyngkha ba ngi thung, ha jaka ba kham duna um, ha jaka ba kham eh mo. Ngi ïohi ba ha jaka ba mih da uto u kba ba phi thung, heh pynban da ki phlang, da ki khymbat, da kiwei pat. Khamtam lei sha shnong jong ngi mo, ngi por dang khynnah nga kynmaw bha, ngi rep kito ki sha ki lyngkha lum ba heh ba heh. Ngi ïohi bha kumto. Hap pynkhuid saw san sien shisnem shuwa ban ïoh ïa u soh. Ko hynmen ko para, ïoh lehse ka jingim jong nga jong phi ruh ki long kumne. Ngi sngap ïa ka ktien ka jong U Blei, hynrei ngi sngap nangne, ka mih noh nangne. Kam myntoi haba ngi sngap ïa ka ktien ka jong U Blei. Lada ngi sngap ïa ka ktien ka jong U Blei, kan ym pynmih soh. Kan ym trei bha na ka bynta ka jingim jong nga jong phi. Kan ym myntoi. Hynrei ko hynmen ko para, sa shisien ngi hap ban pynkynmaw ïa lade. Ka jingeh kaba ngi don ha ka jingim jong ngi, ka spah ka phew kaba ngi don ha ka jingim jong ngi, kam dei ban pynduh noh ïa ka ktien ka jong U Blei kaba ngi la ïohsngew, kaba ngi la pule. Nangta pat U Jisu u kren ka jait khyndew kaba saw, ha ka jaka ba ngi bet u symbai, u symbai. Kata ka khyndew kaba bha. Baroh, lada ngi long ki nongtrei lyngkha lane u bym trei, u bad ba trei office ruh u tip, u thung ïa ka jingthung ha ka khyndew kaba bha, ha ka khyndew kaba seisoh. Wat lada kam dei ka khyndew kaba seisoh ruh, ngin sa ai sboh ïa ka, ngin sa ai dawai ïa ka, khnang ba uto u symbai un sa heh sa san, un sa plung, bad un sa pynmih ki soh kiba bha. Ko hynmen ko para, ka jingim jong nga jong phi ruh ka dei ban long kum kane ka jait khyndew kaba saw kaba U Jisu u kren. Ka jingim jong ngi ka dei ban don ka jingngeit ha U Jisu. Namar U Jisu u dei uta u siang jong ka jingim ka jong ngi, u dei u tyllong jong ka jingim ka jong ngi, u dei ka jingsdang jong ka jingim ka jong ngi, u dei ka jingkut jong ka jingim ka jong nga jong phi. Lada ma ngi ngi buh, ngi seng ïa lade, ïa ka jingim ka jong ngi ha U Jisu, ha U Jisu khlem pep, ngin sa long kum kine ki jait khyndew ba saw, ka khyndew kaba bha. Thung ïa u jingthung, un sa pynsei ki soh babha. Bunsien ko hynmen ko para, nga sa ong ïa kane. Ka jingim jong nga u Khristan, jong phi ki Khristan, la sdang ha khmat ka duwan ka dupat, ha khmat ka Eukharist, ryngkat bad ka sakramen jong ka baptisma. Ngi sdang baroh ka jingim Khristan jong ngi, ngi sdang ha ka sakramen jong ka baptisma. Haba ngi sdang ka jingim ka jong ngi kum u Khristan ha ka sakramen, ngi hap ban pynshong nongrim ïa lade ha ka sakramen ha U Jisu. U Jisu ban dei uta u foundation jong ka jingim ka jong nga ka jong phi. Lada U Jisu u dei uta u foundation jong ka jingim ka jong nga ka jong phi, khlem pep, haba ngi ïohsngew ka ktien ka jong U Blei, ngin puson ïa ka, bad kan sa pynmih ki soh kiba bha. Kan sa ïalam ïa nga ban pyrkhat tang ïa ka ktien ka jong U Blei, bad ki kam jong nga kin sa long kiba bha, bad ki ktien ba nga kren ruh kin sa long kiba bha. Sa kawei kynmaw ko hynmen ko para, ka ïing ka sem ka jong phi ruh la sdang ha khmat ka duwan, ha khmat ka dupat, ha ka sakramen jong ka jingkyntiew khrim. Kaba mut ngi sdang ïa ka ïing ka sem ka jong ngi ha U Jisu ryngkat bad u Jisu. Haba ka ïing ka sem ka jong ngi ka sdang ryngkat bad u Jisu, bad u Jisu ngi hap ban im katkum ka jingim kaba u Jisu u la ïa nga ïa phi. Haba ngi pule ktien ka jong U Blei, sa shisien ngi dei ban pynseisoh ïa ka lyngba ki kam babha jong ngi bad ki ktien ba ngi kren ki hap ban long katkum ka jinghikai jong u Jisu. Namar u Jisu u dei u tynlong, u dei u siang, u dei u tynrai jong ka jingim ka jong nga ka jong phi. U jingsdang bad u jingkut jong ka jingim ka jong nga jong phi kum ki Khristan. Te kumta ko hynmen ko para, ha kane ka sngi, haba ngi puson ïa kane ka gospel ba mynta ka sngi, to ngin aiti ïa lade ha u Jisu. Namar u Jisu uba la ai ngi ka jingngeit, u Jisu uba la ai ngi ka ktien ka jong u, to ngin pule bha ïa ka, to ngin sngap bha ïa ka. Bad to ai ba ka ktien kaba ngi sngap, kaba ngi ïohsngew, kaba ngi pule, kan sa pynkylla long ïa ngi ki khun ba shisha jong U Blei. Ki khun ba shisha jong U Blei, ki ktien ba ngi kren ki dei kiba bha, bad ka kam kaba ngi im, kaba nga leh, ka dei katkum ka ktien kaba nga la ïohsngew, ka ktien ka jong U Blei. Yn ïaroh ïa u Jisu Khrist. Junom la junom. Amen. To ngin ïeng, ngin phla ïa la ka jong ka jingngeit. Nga ngeit ha U Blei, U Kpa badonbor baroh, U Nongthaw ka bneng bad ka khyndew, bad ha U Jisu Khrist, U Khun ba marwei jong u, U Trai jong ngi, ïa uba la bun na U Mynsiem Bakhuid, ïa uba la kha na ka Maria Theisotti, uba shah la beiñ hapoh u Pontius Pilatus, la sahnarphna ïa u, la ïap bad la tep ïa u, u la hiar sha kiba ïap, ha ka sngi kaba lai u la mihpat na kiba ïap, u la kiew sha bneng, u shong sha kamon U Blei U Kpa badonbor. Nangta un wan pat ban shai ba im kiba ïap. Nga ngeit ha U Mynsiem Bakhuid, ha ka Balang Katholik bakhuid, ha ka jingïasyllok ki riewkhuid, ha ka jingmap ïa ki pop, ha ka jingmihpat ka doh, bad ha ka jingim bymjukut. Amen. 385. 385. Trai Kynrad, kine ki jingtyrwa jong ngi, ki sngewbha jong ka jingtrei shitom jong ngi. Me la kyrkhu ïa ka umsyep ba ngi la theh. Peit Blei Kynrad, kine hangne ngi wan tyrwa. Pdiang Trai Kynrad, kine ki jingtyrwa jong ngi, ki ummat ksiar, ummat rupa ba la pynmih. Namar ka pop ka san ba ban ha ïing ha sem. Kaba riewstad riewshuwa ïa ngi man la ka sngi. To duwai ko para ba ka jingkñia jong nga bad jong phi kan long kaba pdiang hun ha khmat U Blei U Kpa badonbor baroh. To Trai pdiang ka jingkñia na kti jong phi, na ka bynta ka jingïaroh ka burom ka kyrteng jong u, ka jingbynta ïa ngi bad ka Balang bakhuid jong u baroh kawei. Ko Kpa, to pdiang ïa kine ki jingtyrwa jong ka ïing ka sem jong me, kaba ïaroh na ka bynta ka jingkynrei jong ka jingisynei jong me. Ngi pan ïa kane da U Khrist U Trai jong ngi. Amen. U Trai un don ryngkat bad phi. Ryngkat bad phi ruh. To kyntiew ïa la ki dohnud. Ngi kyntiew ïa ki sha U Trai. To ngin ainguh ïa U Trai Kynrad U Blei jong ngi. Ka shong hok bad ka dei. Da shisha ka long kaba shong hok bad kaba dei, ka dei ti jong ngi bad ka jingpynim ïa ngi ban ïaroh ïa ki kambah jong me ha ka jingkyntiew nam ïa baroh ki riewkhuid. Bad khamtam katba ngi dang kynmaw ïa ka Maria ka theisotti ba la kyrkhu, ban pynbna ïa ka jingsbun jong me katba ngi dang rwai lang ïa ka jingrwai ïaroh jong ka. Namar da shisha me la leh ki kam khraw na bakut sha bakut ka pyrthei, bad me la phriang ïa ka jingisynei ba kyrhai jong me na ka pateng sha ka pateng. Haba me la khmih ïa ki jinglong rit jong ki shakri jong me, me la ai ha ngi lyngba jong ka ïa u nongseng ïa ka jingim ïa ngi, u Khun jong me, U Trai jong ngi U Jisu Khrist. Lyngba jong u, ka kynhun jong ki angel ka mane ïa ka burom jong me bad ka kmen na khmat jong me. To ai ba ki sur jong ngi ruh, ngi duwai, kin ïasoh bad ban ïarwai lang da ka jingkmen katba ngi pynbna. Bakhuid, bakhuid, bakhuid U Trai, U Syiem donbor, U Blei ki paid. Pdeng bad pyrthei ki ïarwai lang ka jingïaroh, Hosana. Hosana sha jong tam U Blei, Hosana. Ka jingïaroh uta ba wan ha nam bad ha kyrteng U Trai. Pdeng bad pyrthei ki ïarwai lang ka jingïaroh, Hosana. Hosana sha jong tam U Blei, Hosana. Da shisha me long bakhuid ko Trai, ka thymmei jong ka jingkhuid baroh. Namar kata ngi kyrpad ïa me, to pynkhuid pynkyntang ïa kine ki jingtyrwa jong ngi da kaba phah ïa u Mynsiem jong me kum ka umjer halor jong ki, ba kin dup kylla long ïa ngi ka met bad ka snam jong U Trai jong ngi U Jisu Khrist. Ha ka por ba la die noh ïa u, bad da la ka mon sngewbha, u la pdiang ïa ka jingshah shitom, u la shim ïa u kpu, bad da kaba ainguh ïa me, u la ai ha la ki synran, u ong: To shim bad to bam na kane phi baroh, namar kane ka long ka met jong nga, ïa kaba yn aiti na ka bynta jong phi. Ha kajuh ka rukom, ynda la la ïa bam, u la shim ïa ka khuri, bad da kaba ainguh biang ïa me, u la ai ha la ki synran, u ong: To shim bad to dih na kane phi baroh, namar kane ka long ka khuri jong ka snam jong nga, jong ka jutang bathymmai bad bymjukut, ïa kaba yn pynmih na ka bynta jong phi bad jong kiba bun, ïa kaban map ïa ki pop. To leh ïa kane ban kynmaw ïa nga. Ka jingmaïa jong ka jingngeit. Ngi pynbna ïa ka jingïap jong me ko Trai, bad ngi phla ïa ka jingmihpat jong me haduh ba men da wan, haduh Namar kata, ngi kiba pynmynta ïa ka jingïap bad ka jingmihpat jong u, ngi tyrwa ha me ko Trai, ïa u kpu jong ka jingim, bad ïa ka khuri jong ka jingpynim. Ngi da ainguh aidem, namar me la ñiew ïa ngi, kiba bit ban ïeng ha khmat jong me, bad ban shakri ïa me. Da kaba sngewrit ngi kyrpad ïa me, ba ngi kiba ïoh bynta ha ka met bad ka snam U Khrist, ngin long kiba la pynïatylli kawei da U Mynsiem Bakhuid. To kynmaw ko Trai ïa ka balang jong me, kaba la phriang ha satlak ka pyrthei, bad to pynjanai ïa ka ha ka jingïeit, ryngkat bad u Francis u kpa bakhuid jong ngi, u Victor u Archbishop, Father Anselm u Administrator jong ngi, bad baroh ki lyngdoh. To kynmaw lem ruh ïa ki hynmen ki para, shynrang bad kynthei, kiba la ïathiah da ba kyrmen ha ka jingmihpat, bad ïa baroh kiba la khlad noh ha ka jingisynei jong me. To pdiang ïa ki sha ka jingshai ka khmat jong me. To isynei ïa ngi baroh, ngi kyrpad ïa me, khnang ba ryngkat bad ka Maria Theisotti bakhuid, ka kmie jong U Blei, u Joseph bakhuid, u kurim jong ka, ki apostol bakhuid, bad baroh ki riewkhuid, ki la pynsngewbha ïa me pateng la pateng, ngin dup long kiba bit ban ïoh bynta lem ha ka jingim bymjukut, bad ba ngin ïaroh bad pyndonburom ïa me da u Khun jong me, u Jisu Khrist. Da u, lem bad u, bad ha u, kan long ha me U Blei U Kpa badonbor, ha ka jingïalong kawei jong U Mynsiem Bakhuid, baroh ka burom ka jingïaroh, junom la junom. Amen. Kumba la hukum ïa ngi da u Nongpynim, bad kumba la hikai ïa ngi da ka ktien Blei, ngi nud ban ong: Ko Kpa jong ngi uba ha bneng, kan long kaba khuid ka kyrteng jong me, kan wan ka hima jong me, kan long ka mon jong me ha ka khyndew kumba ha bneng. To ai ïa ngi ka jingbam jong ngi kaba ha la ka sngi, bad to map ïa ngi ïa ki ryngkang jong ngi, kumba ngi ruh ngi map ïa kiba leh sniew ïa ngi. Bad wat ïalam ïa ngi sha ka jingpynshoi, hynrei to pynlait ïa ngi na kaba sniew. To pynlait ïa ngi, ngi kyrpad ko Trai, na ka jingsniew baroh. Ha ka jingsbun jong me to ai jingsuk jingsaiñ ha ki sngi jong ngi, khnang ba da ka jingïarap ka jingisynei jong me ngin lait barabor na ka pop, bad ngin ïoh jingïada na ka jingjynjar baroh, katba ngi dang ap khmih lynti ïa ka jingkyrmen bakhuid bad ka jingwan pat jong u Nongpynim jong ngi u Jisu Khrist. Namar ka jong me ka long ka hima, ka jong me ka long ka bor bad ka burom junom. Ko Trai Jisu Khrist, me uba la ong ha ki apostol jong me, ka jingsuk nga ai ïa phi, ka jingsuk jong nga nga ai ïa phi. Wat peit ïa ki pop jong ngi, hynrei ïa ka jingngeit jong ka balang jong me, bad ha ka jingsbun jong me to ai ha ka ïa ka jingsuk bad ka jingïatylli kawei, katkum ka mon jong me, ma me uba im bad ba synshar junom la junom. Amen. Ka jingsuk U Trai kan don barabor ryngkat bad phi. Ryngkat bad phi ruh. To ngin ïatyrwa ïa ka dak ka jingsuk iwei ha iwei pat. Ka jingsuk bad phi. Ko Khun Langbrot, me ba kit noh ki pop ka pyrthei, to sngewsynei ïa ngi. Ko Khun Langbrot, me ba kit noh ki pop ka pyrthei, to sngewsynei ïa ngi. Ko Khun Langbrot, me ba kit noh ki pop ka pyrthei, to ai jingsuk ïa ngi. Ha khmih u Khun Langbrot jong U Blei, ha khmih uba kit noh ïa ki pop jong ka pyrthei. Suk kito kiba la khot sha ka jingkhawai jong u Khun Langbrot. Ko Kynrad, ngam long ba shah pop ban wan rung hapoh ka ïing jong nga. Hynrei shu ong tang da ka ktien, ka mynsiem jong nga kan sa khiah hi. Jisu ba ïeit, me pyndap pynbiang ïa ngi da ka jingdonkam jong ngi ba man ka sngi, ko Trai Jisu. Ha kane ka step sa shisien me pyndap pynbiang ïa ngi da ka jingwan jong me hapoh ka dohnud ka jong ngi. Na la ka jong ka met bad ka snam me wan shong bad ngi, ko Trai Jisu. Sa kaei pat ngi kwah, sa kaei pat ngi donkam. Kane kaba ngi donkam tam ha ka jingim ka jong ngi. Shisha shisha, ko Trai, me la pyndap pynbiang ïa baroh ka jingkwah ka jingthrang jong ka jingim ka jong ngi. Namar me long u tynlong jong ka jingim ka jong ngi. Me long u jingsdang, me long u jingkut jong ka jingim ka jong ngi. Me long u ksiang jong ka jingim jong ngi ko Trai. Ko Trai, ha kane ka step sa shisien ha khmat jong me ngi wanrah ïa ka ïing ka sem jong i Kong Shantilin Mawlong bad i Bah Borlan Wanniang na ka bynta ka jingïaïu jong ka ïing ka sem ka jong ki. Bad kumjuh ki khyndai ngut ki khun ka jong ki. Ko Trai, to ri to da ïa ki, to ai ïa ki ka jingdonkam jong ki ba man la ka sngi. Khamtam ïa ka jingkoit ka jingkhiah, to phai mynsiem jong me halor ka ïing ka sem ka jong ki. Ba kin lait barabor na ka mynsiem jong u bymman, ba kin lah ban im ka jingim Khristan ka jong ki ba shisha. Ngi duwai ruh na ka bynta ki khun ki jong me kiba rakhe ïa ka jingim kaba me ai ïa ki. I Zenian Ricardo Nongkhlaw bad Zenobia Nongkhlaw. Me la ai ïa ki ka jingim ko Trai. Dei namar kata ngi khot ngi wer ïa me, ngi kyrpad ïa me ba men kyrkhu ïa ki, ba kin nang lah shuh shuh ban im ka jingim Khristan ba pura, ba kin nang lah shuh shuh ban im kata ka jingim te briew ka jingim te Blei. Jisu, ngi aiti ïa kine ka jingthmu jong ngi ha me. Kumjuh ruh ko Trai Jisu, ngi wanrah ïa ka ïing ka sem ka jong ngi. Ka ïing ka sem ka jong ngi ko Trai, ngi donkam ka jingisynei ka jong me, ngi donkam ka jingïeit ka jong me, ngi donkam ka jingshai ka jong me, ngi donkam ka bor ka jong me, ngi donkam ka jingpynkoit ka jong me. Ko Trai, to isynei ïa ka ïing ka sem ka jong ngi. Wan hiar, wan shong, pyndap ïa ka ïing ka sem ka jong ngi da u mynsiem jong me. Ki hynñiew tylli ki bor jong ka mynsiem jong me ko Trai, to hiar, to pyndap ïa ki baroh khoit, i mei i pa, ki hynmen ki para, ki kur ki khar ki jong ngi baroh. Lada don kano kano ba pynwit pynwah, ba pynthut ïa ka jingim jong ki shi ïing shi sem, ko Trai, to kyrkhu ïa ki. To weng noh ïa ka jingbymsngewjingmut jong ki ïing ki sem jong ngi. To weng noh ïa kata ka jingbymsngewsih, ka bym ïa la ïatreilang hapoh ka ïing ka sem. Ko Trai, to weng noh ïa ki mynsiem bishni, ïa ki mynsiem khawoit ki jong ki. Ko Trai, to weng noh u mynsiem bymman napoh ka dohnud, napoh ka jingmut ka jingpyrkhat jong ki ïing ha sem ka jong ngi. Khnang ba ngi iwei pa iwei ngi lah ban sngap ïa ka ktien ka jong me, ngi lah ban puson ïa ka ktien ka jong me, bad ngi lah ban im katkum ka ktien kaba me la kren ha ngi. Ko Trai, to isynei ïa ka ïing ka sem ka jong ngi. Ko Trai, to isynei ïa ka ïing ka sem ka jong ngi. Jisu, ha khmat jong me sa shisien ngi wanrah ïa ka pyrthei baroh kawei, khamtam kito ki ri kiba donkam ka jingisynei ka jong me, kiba donkam ka jingïeit ka jong me, kiba don hapoh ka thma, hapdeng ka thma. Jisu, ngi duwai kyrpang na ka bynta kito ki ri, khamtam eh na ka bynta kito ki nongïalam jong kito ki ri, ba kin don ka jingshai ka jong me, ba kin don ka jingsuk ka jong me, ka jingsuk ka jong me kan wan hiar hapoh ka jingmut ka jingpyrkhat ka jong ki, ba kin lah ban wanrah ka jingsuk ka jingsaiñ, ka jingïeit ka jingïamap hapoh ka ri ka jong ki. Ko Trai, ngi aiti ïa baroh ki nongpop ha satlak ka pyrthei, ba ki ma ki ruh kin lah ban sngewthuh ïa ka jingïaid wir ka jong ki, ka jingleh pop ka jong ki, ba lyngba u Mynsiem jong me ki lah ban phai biang sha me, ban mane ïa me, ban ïaroh ïa me, bad ban burom ïa me, bad ban im bha ka jingim babha jong ki, ban ai lem kata ka jingbha ka jong me ha kiwei pat ki briew kiba kynduh bad kiba im lang. Jisu, ngi aiti ïa ki briew kiba pang ba shitom ha satlak ka pyrthei, kiba don ha hospital bad kumjuh ruh kiba don ha ïing ha sem, kiba la duh jingkyrmen bym lah shuh ban sumar. Hynrei da ka bor Blei ba maïan ka jong me, to kner ïa ki kti jong me, to ktah ïa ki da kti ba ïeit, da kti ba isynei, da kti ba syaid ka jong me, ba kin ïoh biang ïa ka jingkoit ka jingkhiah. Jisu, shimti ïa ka pyrthei baroh kawei, shimti ïa ki nongpop ha satlak ka pyrthei, shimti ïa ka balang jong ngi, ka balang Salonsar. Jisu, shimti ïa kito kiba donkam ka jingisynei ka jong me, ka jingïeit ka jong me, ka jingmap ka jong me, ka jingshai ka jong me, kiba donkam u Mynsiem ka jong me. Ko Trai, to shimti ïa ngi iwei pa iwei bad kumjuh ruh ïa ka ïing ka sem ka jong ngi, ko Trai. Ko Trai, to shimti ïa ngi iwei pa iwei, to shimti ïa ngi, to pynlong ïa ngi ki khun ka jong me, to pynurlong ka ktien ka jong me ba kan sa ïasoh ha ka jingim jong ngi ba man la ka sngi, da ki kam ka jong ngi, da ka jingmut ka jingpyrkhat ka jong ngi, bad kumjuh ruh ki ktien kiba ngi kren. Jisu, pynlong ïa ngi ki khun ki jong me, pynlong ïa ngi ki jong me. Jisu, shimti ïa ngi, shimti ïa ngi, shimti ïa ngi, pynlong ïa ngi ki jong me ko Trai, ngim kwah ei, tang ïa me, tang ïa me ko Trai, Jisu, shimti, shimti, bad pynlong ïa ngi ki khun ki jong me. To ngin ïa duwai. Ko Kpa, sa shisien me la map biang ïa ki pop jong ngi. Ha ka Eukharist ba ngi pdiang, to ïalam ba ngin mad ïa ka jingkmen bad ka jingmap. Haba ngi map ïa kito kiba pynmong ïa ngi. Ngi pan ïa kane lyngba U Khrist U Trai jong ngi. Amen. U Trai u don ryngkat bad phi. Ryngkat bad phi ruh. U Blei badonbor baroh un kyrkhu ïa phi. U Kpa, bad U Khun, bad U Mynsiem Bakhuid. Amen. Khie leit suk, ïeit shakri U Trai da ka jingim babha jong phi. Ngi sngewnguh ïa U Blei. Nambar 255. 255. Ngan kiew shisien sha bneng, ban peit ka kmie jong nga, ka Theisotti babha, kaba nga ïeit khlem pud. Sha bneng, sha bneng, sha bneng, ngan leit ban peit ïa ka. Sha bneng, sha bneng, sha bneng, ngan leit ban peit ïa ka. Ngan leit ban peit ïa ka. Ka dei ka Theisotti, ka Nongsumar jong ngi. Mari ka Nongïarap. Sha bneng, sha bneng, sha bneng, ngan leit ban peit ïa ka. Sha bneng, sha bneng, sha bneng, ngan leit ban peit ïa ka. Ka burom ha U Kpa bad U Khun bad U Mynsiem Bakhuid, kumba la long ba mynnyngkong, kumjuh mynta bad barabor junom la junom. Amen. Ko Dohnud khuid tam U Jisu. Ko Dohnud Bethlehem jong ka Maria. Ko ki angel bad ki riewkhuid baroh. Ka bynta jong ngi ha ka kyrteng U Kpa bad U Khun bad U Mynsiem Bakhuid. Amen. Yn ïaroh ïa U Trai Jisu Khrist.